Ni kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi dak ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fabricate Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Rangkan sai bat ki Thei Bhabriew na Jylla Meghalaya ki balale ye shimanta hakaran san ye kop kabla tip kum ka National Pageant India arjar khat khandai kabala long ha hotel Novotel Kolkata haka arpo terik unaitung mentau snem arjar khat khandai kila yo ya ka nam job hagi kerdan boper hagani karan san ka Rida Mary renta tiang kala yo ra ya ka nam balai lani ka second runners up haga Miss India Pageant arjar khat khandai Kasamla Zenobia lengdo nong lai kala yora ya ka kerdan ka balai lani second runners up haga Miss Teen India Pageant arjar khat kandai karba ka kong Piralin nong bet kala yora ya ka nam ladu haga Mrs Classic India Pageant ka kong Iba Mary lengdo Marshilong kala poi haga kerdan ka balai lani ka second runners up Number 26. Hagani ke jing ko final jongga National Pageant India arjar khat khandai la wan sakhi lang do sembut menteri rangba ke Jylla uba Preston Tensong uba lalong u Kongsan rengkat ke jing don lang jong u British High Commissioner u Bruce Bucknell la le buram yaki dak ba ai dak jain tak mo khasi bat ki memento dak National Director jongga National Pageant India ka kong Eldora Betsy Lengdo baru ba ransom sutnga u President jongga NER Pageant India Private Limited Kiway pat ki balai don lang ki kentup yo menteri ketenat PWD Buildings pat ke GAD jongka ni ke Jylla Meghalaya uba coming one Mbon u Council General ka Australia u Andrew Ford bat kiway ngade ipiralin nongben basa hom sosun Shillong ngadon arngut ki kun bat i long di nga yeshimbenta hakani ka Kajingi kun jongka Mrs Classic India 2019 kabalong ha Kolkata. Tibat ngalai long i nong job pat ibala du ha kani ka kategori. Kani kajingi kun kalong ha arpotarik jong uni u benai Julai ha Kolkata ha Novotel Hotel. Ngadai Iba Mary lingdo Mashlong arpun Snem Karta but ngadai na Mathupda na Southwest Khasi Hills District te ngadan anmur kikun iwe kan Thei beri wishinrang te kani gajing ya lenti gajonga hakani ka Mrs Glamis India ka boycott ka National Pageant India te kalong namar bangla don lupa na do manswa gajing murmo bane shementa te kandiat ban batai phang kani ka jing shementa ma ka sedang nadu ka khat ndru tarik benai Julai haduk ka arpoterik ada singi finale ki ong te naduk ka khat ndru tarik ngilayo ki jing hikai na ki no hikai ki baper na kila hikai ngi kumno bangin yat kumno bangin yeng kumno bangin kren kumno bangin yeng ngila dia hagaran san te ngilayo shubun ki jingur khu shubun ki jing hikai lamba ki jing hikai ki jongki but kidon la kajong ki bentama kidon ngidon ki Mr Teen ki Miss Teen ki Miss India Mr India nang ta jong ngiru ki Mrs Classic ki bangi khad ki Longkmie ki bala don khulani ki bala tho but ki Mr Classic but karan kawai ru ka benta bar kata long ka Rainbow Nation te baro angi tharai ngidon kumbah nyu phongod ban longbun ki bom la ban wan shementa da ya ki bang la ban ken te nyu phongod ngidon baro ken bar ken thai bar shinrang ki Jylla ki ba wanshim ki Longkmie na Mumbai na Kolkata bun hi ki na Kolkata mo te ki don na Jharkhand ki don na New Delhi but na Meghalaya ro klem awan klem ka Jylla la jong Di ka jingshem jangi kum kinong yeshim benta hakane karinsan
kalong ke bas ngutanat bat ke bangiyo nong shibun ba namar ki jing hikai ki bangiyo na ki nong hikai kum i Mrs. Shahida Khan ibade i Deputy High Commissioner jangka British High Commission nang tabade ngiyo ki jing hikai ru na i Mrs. Lynette bat na kiwe ru ki bahikai ngi shapang ki ba ai jing tip ngi shapang ki kini ki issues lani ki jingja ki bayade bat ki imlang salang kum ka human trafficking but child trafficking nang tabade kini ki LGBT ki water crisis bat kini ki climate change di omtang kataru niyo ki jing hikai ru shapang ka jing shaman sim kumno bangin long ki Bhabriew ki bakit kya bat ki bala ban priang ya ka kubor ka babha ha ka jat ben riu di nang ta ki kai ru yangi kumno bangin ngin kre ngin krumela di kumno bangin yat ngin yang kumno ngin long kita ki Bhabriew ki ba nang bangin kren bangin yo kata ka self confidence bagi ong di bat kumno bangin la ban yele persha ya ka jing bam job nang bangin ngin poi sha ka jing job ti bakini ki barok hon kinum la ban khang lat yani ningkong ti nga ai ngu shisha ya i lok jonga iba ai men sim yanga banele ya kani ka bandan hakani ka dunsan ti ba ki khun jonga ru ki ba ai men sim shisha bat mit bat sni ki ong bet ki mai pi le bet hakani ka competition namar ba long borosh kata pila sumari ni pon ni nang red timanta bangi lakham he nilala bangin le hi ki kam gi jam na jong timanta ru pi ki kam ki kita ki jingmot ki jong pi kita ki ba pidon jingmot ba pen le ti ki le shakmat kan pindon mangi na din ti kajing ti ngam dadan than hadu kata tang ko we ba long namanta ki khun ika kam ka school jongki ka puli ka dangli jongki ti ila nga haban shania no i lok jonga ti me iru da ka jingkman hi i le kata ken financially ti ngi hap hi pan lut na la de ki komi ki riam ki pe ka bai let ka bai wan ni ka bai bam ru mi hapan lut hi na la de Tenre dangila poi pede hang thi ha pok Kolkata ti ki ka National Pageant India kala yarap yangi ken da ba ai ka jakasa bat ni ka bang ka di wat ya kini ki riam ki pe ha ka grand finale ru kila ai maki ki designer we kan Ningkong hi ki jing ema long mangana marbangawan nong kondong ma te kadan bet ka jing sngoma la di ba ngina maringi de nong kondong ngim namla ban poi shru sta ka thong Andrei ngam shimna poi kita gizi akma jonga namar bangah te bangadan ka thong bad haban poi shakta ka thong adon kamadan ka jinge thala de nikong te ngai uble bangala ban yeng akmat kita gizi ken te ngai nikong emi pa ki balong ki paya ki bakersan yang ah ni jinge nti bar kumjuru ilog iba kersan yang awal lang lalon kun makna rumah hajing Longkmie kil abun ki kam ki jam ngim na shuban le chanistai bar kawiru namar bangi haban le skol kata te kalanti ka bajingaru ka kam di shu ka basok yangi ban i ki kun kam tam ni badang red kun te kalong ke ka ba dai wala kata ru bahabadani ki bahayeng ki bakersan ki ba ai kti kamon kti ka yang kalong ke ban I mean sim lem ban poi shu chini ka thong te haba kren bar kalyang ka pisa ga tingkaru hot kata gale ka we namar haba yele ka kini ke bukum kini bentangi haban penkret na dan sudong ngim blam tip ke banja nadu ka bailet ka baiwan ka baibam ka baisa na don sudong ngin haban kit kli te ngi hab hiban penkret na ladi but katarung ai jing kublai ni kong ipa ibalong inong kersan nga hakal yang pisa tengkala da klema ite ngamla ban
ngamlakin ban le na lade kum kalong kimi khasi hi kan ningkong habanga pois chathi ka khubor ka banga ngara kalong ba ngi de kilong kimi ke ba kerpang tam na ki jat kwi bat kilong kimi ne mar bakat ngi long kita kilong kimi ke ba yar pateng kum ka kur ka jat mo kam matrilineal system ka bengyong te kata ka de ka khubor ya ka ba nadu ka introduction kata ka sngi ka banikong ya ka ba ngi haban pen ithaw la de kata ka de ka nikong du ka topik ka jonga banga ye kren ye ban man kapor banga yang nam ta kata gi matrilineal system bangi kanong iso sarong bangi de kilong kimi ke ba khandiat nrai ngi so sarong pat bangi don kita kilong kimi ke badang ye kimi ish khamar ban kren ban pen i pa ba ya ta ka jing koridor ka jing kerpang jong ki jat madu khasi te kanlong shisha ka jing kerkhu ka ba khrau bat khamtam ka buram mo ya ka rikhasi barok ka wei ba kidang don kum kini jat madu ba wal arang irit makna han rei ngi don kamansim ka ba shlor ka bangin ya cha khamar bangin perkhat banga ngin poi shadu kata ka thong bat habangi poi mata shadu ka thong anget bakani kanlong ka khubor nam ta ki wei bat kilong kemi om tang kilong kemi han rei nam ta barok ki ba shong ki ba sa ri Meghalaya ba habangi don hi ka sap ka hong ide ban penan kam ya kata bat ladangi penan kam hok wat ublei ro ai kalat kelentimo bung pli nam taga zongi nga pen i la de ba ngawan ka ni ka jaka kumbai la ong hi iba ka jaka ka ba ni ki kin thei ngi yo ka rinsan ka ba ngi la bangin yakit lang bat u rangba mo ti nang taru sa ko ru ka jing IT ka yaka jat bengila bangin shim jat shala di hadin bengel ayat ho na dan khun ti om tang taru ndrenga batai ru shaphang ka jing itanan bat ka jing koridor ka jing long kerpang jong ka ri jongi ha ka bangi don ye kita ki jing king kita ki living root bridges ba ki ong ba kilong natural ke balong hi kum tu mo da ka jing shna jong ki pat ba hi ti nang ta de ru na kren ru shaphang ka riam ka bet namar gilong ki ba dat riam ki ba tip hash phang ka riam ka bet ka ba mi thamai kanu ka ki rom nang ta de ru nga kren ru shaphang ka jing tip jungi ya ka karwai ka put ka tem ti namar ba ngala long job ka bala du ya kani ka hakani ka benta tingan mi khman ya ka karila jong ke India sha ke international level kata ka banlong ha Singapore tiki khot e kata ka international elite competition ya ka kategori jong ki message kata ka mot ki bala shong kha bat ki bala don khu kani kan long ha ubnai November ha ka kitu tarik ki basha khman ka baning kong e nga kwa ban ong bala pidon kanu kasap ti wat numburi eka ublei ulaay ngi kasap kaphong kaba ngila ban penan kam hok eka ti hakanu kapor kanu ka khlemat kalat kaba phiyo penan kam hok eka wat numri shadin ladadon kum kini keten san mi shakhaman but long tibet ba phide ma phi gibala ban Wanrah eka ta ka jingkala haki imlang salang ginum la bangin khmi lenti bakiwe kinle naman ta jongi ndrei om tang bangin hun ye ke ek bangi yo de ke ek bangi ngi la ban ai shaki khon ki khti ke ek bangi ngi la ban ai shaka jat ben rio pat shaka perthai tani ko ha bain kran shwa ka phang ka khubor ma te ka khubor ka jonga sha ki pat ba ki ba pet ya kan ya khubor ka bani kong hi kalong ba kumbai kong phirai la dap kran ba habangi don ya ka sap ka phong ngidon kam ya ka ban tresh tom ha ta ka banta ladangi so thu bangi don ya ta ka sap kam imde bangin shong hayeng mo bang shong klikti hayeng bangin shukran ya ni shukdo ki we ki le ya ka ta kan ya ta hen rengi de ban wat hala de ke e ka bangi dong don ka sap but ngide ban khamtam ngide ban minot ya ka ta ka banta ngimla ban ong bangi don ka sap ta re la klem tresh tom umnum don Bhabriew ban la ban poisha ta ka thong ngidon kam ya ka jing minot na la de but ka we ngidon kam ya ka jinget ngara klem ka jinget hi kamantai ngi bangin shuminat ma te ngi don kam ya ga jinge dru ban poisha dru shata ka thong te haban kren pat sha gawi ka jing du ong ka jing du nong ma jongi ki kan thei khasila ni ki Bhabriew ki banashni sha jala nga thrai ka we ka de namar bangi nashni ngim dayo ba kilat kilenti bani shimanta ka we le se ka de ka pisa tingka ngi kham duna na kalyang ka pisa tingka ngi duna ki nong erap ki nong sponsor mela ban ong te kata kan long ka we ka jing e ka bangi hapan ya kendu ba de kata ngi sham wat mangi ru ma ni sham ya kata jing e ka balong ka bakungsan but badena kata kata ba bun gi
kasih ki babun ki sap ki phong mo ila ban ong kumde tang hakini ka bentah re ki babun ki bentah ki kimyo ban le yashimenta shakibar shakabari namar baleki duna ha pisa kan tingka ti kani ka jingko pat ka jonga kalong ba lesena kalian ka jongka sarkar uma tada kidan ki lat kilenti bakin perkhat lem nam ta kini omtang nam ta ki kum kini kiransan ki bangi yashimenta de ki babun kiransan bangin pli kalat kilenti ya ki khun samla kham tam ba ki nom sakut ha kita ki jingmut jing perkhat ki jong ki ba kinlong ki nong job ha ka yasngi re ki de ban mi khamat ba kum ka sarkar ka kan ban pli kalat kilenti ba kumno kin yo ban yashimenta sedang ningkong na la ka jong ka jaka ni de ban pli kini kiransan hakano rensan kano karensan ka ba ki khun samla kin yo bani shimanta khnang ba kin depte pela de ba hae ki don kata ka sabat ba kumno kin laban mi khma de kari bat ka jala Meghalaya ngaru nga soya ha bat ka jingkren jong I kong iba namar ba lada poi ha utau put ubangi ha bangin sei hinapla kalong ka ba ba tingidan kam yakini ki NGO lani ki ka sarkar lani kinu ki bakwa ban yarap yo ki khna samla ki badan la ki sap ki phong lani ban ai ki ka jing hikai hakano koran sala la ka de karwai ne ka siau ne tada de ka ni ka hakini ki jingapen I Thei Bhabriew ti ki de ban ai kita ki jingarap yangi kan khanang ba kan ngin long in yo man siam bangin mi khamat shaka no karan san tinga shime ka ni ka lat ban ai kuble I kong Eldora ben silingdo ibade I National Director jong kanika National Pageant India NRE Private Limited ibala ai ngi kanika lan ba ngin pen I yakini ki sap ki phong jong ha karan san chahe support national level kumban drablang na kalian zonga bat na kalian zumi baro ni ko ban kuble kerpang nam ta TLT mane ka transforming life through excellence kani ka team ka ba kila yarab ani istimo shi kolkata naduka khamtami imam sanjabita tarian nanta I serupam kunjiro klanda kladma ka ban ai kuble kerpang nanta I nadia si imle ibralong I parlok khamtama nanta zonga ilong kum I parlok I para nanta ibri no kersan bakraro nanta zonga ti I ladon lon karna du kasi kaban ikong hi adu bang yashim mentana du audition hadu kan ngasi finale ru ila don lebat ni ide mi iba ju I mesti meni ba nimde ban penduk mesti melade ladang yang hakaran san wat kan ikaran san joka national level ndre ide ban kenma wala de bang wala rangi wana kari jela ka bare ndre ide ban de ban slur ban poisha ta ka thau mala la klem makite nim la ban poisha ni ka thong ken tinga ka ban ai kerpang nam ta ga jongki ban ngi skem ba kan ka group kanang ya kiu shakran Hello, mga Rida Mary Rentatiang, na Sumeri Boy District, ngadang kat kendai senam, and nga puli ha Sinod College ha Jayau. Dia shua bangan dang iki ibaro nga kuaban ai kublai shua ya Imam Aldora, baya ikongkong Nadia, ibala ai jing tep yang isapang kanye. Dia ka session kas dang nadu kan rio terek, but ka final kalong ha arpo terek. Dia ha kata ka jingale ngalong baar, ka jingale kalong hapading ki babuan. Dia kadi ka jingale banengkong jonga dia nga comment ki participants names ki de prangut dia baru lang nyopongut dia ngayo ru ya kamis talented but miss TLTE ka bade ka transforming life through excellence dia next year nyumut ban late participate ha ka Miss Universe of VOA International ka banlong nadu khat arterek hadu khat sauterek Oktober sing te financially ngi kodo he nama ba iparu ilong ba ila retire te imeru ilong housewife te ki financial but ki bun hi ki malumala nga kerteng zenobia lingdo nonglan mat nga sa has sumer number 4 Riboy district nga rang khan rus na menta but nga shong class 11 nga le school ha St Francis di ACC High Secondary School hakine nga le contest ya Miss Teen India 2019 but ngayo ro eka second runners up but artly subtitle tanga comment sibun mangayo itaru namal ba kade ka sin ka baning kong jonga bangayo ban contest akum kine but ngai ku play sibun ro ye kong Nadia be encourage nga bali hane but ye Imam Eldora lingdo ro ki nong krashan nga bali hane de don wi baksan itu ai sponsorship kenden na school jangi MECL ka school ka balim janga nang ta ipa janga mama janga ki
kerjaan maki. Syua bangali syabal ki jing kalong pang kam pisai namal duna tama. Kami message ke bang Ashte kalong ba ka Pageant kam long tang ka jing Bhabriew ka dur lani ke kalong ban bring ka change ka society ban long i role model but ban bring differences hapo ka society ngapan shlo ya ki khana jingi wat lada ki bahayeng jong fi kim support henry yale ban convince ki hadu bakinda support ya phi but wat num du jing kan man ra long lada fidan kaman pate ngila hi ban le nama ba ngia compete sati but kibun ki professional ki balong professional but ngi long tang ki bas dang ki ngim patte be ru am saphangani te ki hi na banta jingi tamba ki classes baki penle maki nang te ru ki rap sibun ngi ban ya le ya kani long follow your passion and the success is on your way. Kamasi jangan ai ki para khasi para samaj ngi lomba kya ban trace tam ban joy ka thong la de kam kim kêu sprang